khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki lai tylli ki tnat treikam jong ka KSU, kata ka KSU Barat Border Area Circle, ka KSU Lawbah Border Area Circle, bad ka KSU South Semper Circle, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU South West Khasi Hills District, hynnin ka sngi ka 20 tarik u Nohprah 2024 ki la pynkut noh ïa ka signature campaign, kaba la ïaid mynta la san bnai kynthih, ban dawa na ka sorkar jylla ba kan kyntiew kyrdan noh mardor ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Lyngba kane ka signature campaign ba khatduh, ka KSU ka la pynbna paidbah syndon ba ka seng kan pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih halor kane ka mat jingdawa, kaba ki paidbah jong kane ka thaiñ ki la don hok ban ïoh ïa ka Civil Subdivision, namar ba ka dei ruh ka block kaba la rim tam hapoh ka jylla Meghalaya, kaba la seng naduh ka por jong ka sorkar Assam ha u snem 1962, bad kaba la tam ruh haduh 10 snem ïa ka jylla Meghalaya ha ka karta. U samla Bonsen Snaitang, President ka KSU Balat Border Area Circle, haba ai jingkren u la ong ba ka KSU ka la pynlong ïa ka jingïakhih jai jai bapher bapher ha kine ki san bnai, hynrei ka sorkar jylla pat ka sngap mynthi khlem patiaw, bad kumta u la maham da kaba tyngeh ba ka KSU shen kan sa pynlong da kiwei pat ki jingïakhih ba tyngeh kiba lah ruh ban ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ, bad hangta ka sorkar kan hap ban shim hi ïa ka jingkitkhlieh. Kiwei pat kiba ai jingkren ki kynthup ïa u samla Pul John Wanniang, Organizing Secretary ka KSU South West Khasi Hills District, u samla Samborlang Shabong, President KSU Lawbah Border Area Circle. Ïa kane ka sienjam, ha kane ka sngi kaba mynta ban pynlong ïa kane ka signature campaign, ba dei kawei na ka jingïakhih ka jong phi ban pynsngew sha ki tyllong shkor jong ka sorkar ka jong ngi na ka bynta ban kyntiew kyrdan noh ïa kane ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Hangne nga wan ban mih khmat na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawsynram, na ka liang jong ka seng Sohburom Shibun, na ka liang jong ka Dorbar Shnong Sohburom Shibun eh ïa phi, ka KSU, ïa phi baroh lai tylli ki circle ryngkat bad ka KSU South West, ba phin ju klet ïa ngi ka Dorbar Shnong Mawsynram ha ino ino i bynta iba phi ju pynlong, kiba dei na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi, bad na ka liang jong ngi ruh katba lah hi ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang, bad ïa don ryngkat bad phi khamtam eh ha kaba ïadei ka mat kaba donkam tam, bad kaba donkam eh, bad kaba dei pud eh ïa ngi kum ka block Mawsynram ba ngin kiew kyrdan noh sha kata ka Civil Subdivision. Nga sngewbha ai khublei ïa phi ki samla ba phi la shim shisha ïa kane ka jingkitkhlieh ha phi ban dawa ïa kane ka mat kaba kongsan bha kaba dei na ka bynta ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, kaba ngi ruh kum ka Dorbar Shnong ruh ngi la ju shim bynta teng naduh ki snem kiba mynshuwa. La bun tylli ki snem ngi la ju pynsngew sha ka sorkar ha kaba ïadei bad kata ka jingdonkam jong ngi ïa ka Civil Subdivision. Lada ngin kren ïa ka distance, ngan ïa ka jingjngai, ngi ka shnong Mawsynram, hangne ha Mawïong Manga haduh ha Thaiñiew Mawlong ka don kumba 60 kilometer. Bad nangne shaduh sha border ngim duna ïa ka 40 kilometer. Bad lada ngin kren shaduh ki pdeng jong ka border lei, la poi kumba 140, 150 kilometer. Te pyrkhat ma phi, lada ngi ki nong Mawsynram ba sah hangne hajan 60 kilometer ruh, ngi la shem jingeh bad ngi sngewthuh ïa ka jingeh, khamtam kiba duk kiba suk ban leit shem shyllong ïa ki jingdonkam. Katno tam ïa phi lei ki paidbah kiba sah kham jngai nangne ter ter sha phi sharum. Ka nang ban khia arshah. Te nga sngew ba ka dei ka por ba ngi da kyrpad na ka liang jong ngi kum ka Dorbar Shnong, ngi ryngkat bad ka seng KSU, ba ngin kyrpad lang na ka sorkar ka jong ngi ba phin sngewbha ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram Block sha ka Civil Subdivision. Namar kane ka dei ka kam kaban ktah shisha ïa ki paidbah. Namar ngi sngewthuh ba lada ngi ïai long shi long sah kumne kan buh jingeh ïa ki paidbah nongshong shnong baroh ha ki kam kiba bun sngewthuh kiba dei ha ka jingim ka jong ki. Shimet lane ki longïing longsem, bad la ki shnong ki thaw ruh kumjuh. Meeting i ba long ruh ha kajuh ka por i General Secretary jong ka KSU Lawbah Border Area Circle, i samla J. Skhem, i ba long i General Secretary jong ka KSU South West Khasi Hills District, i samla Paul Wanniang, ba long i Organizing Secretary jong ka KSU South West Khasi Hills District, ki para nongkitkam bad kumjuh ruh ki dkhot na ki circle kiba pher bapher kiba la ïadon lang bad ngi, ba la wan lang ha kane ka kynti kaba mynta. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Pynshngaiñ Dohling ba long i Secretary jong ka Dorbar Shnong Mawsynram, i ba la ïadon ryngkat lang bad ngi. Bad kumjuh ruh ïa phi iwei pa iwei ki para nongshong shnong, la ka long kynthei shynrang, ki para samla, ki longkmie ki longkpa, kat kaba ki ïohsngew ei lyngba jong kane ka tynghong ban sawa halor jong kane ka mat kaba na ka liang jong ka seng na ka por sha ka por ngi leit sha man la ki dong bad ki thaiñ ban pynkynmaw ïa kaei kaba na ka liang jong ka dong bad ka thaiñ ka donkam na ka bynta ban kyrduh kyrdan na ka Mawsynram CRD Block sha ka Civil Subdivision kaba pura. Ngi la sdang ïa kane ka program hapoh jong u snem ba mynta naduh ka 10 tarik jong August, da kaba ngi la pynlong ïa ka jingshong kyllaiñ bangor. Ym tang kata, ha ka 22 tarik jong u bnai August ngi la pynlong da ka pakhang office kaba shisngi. Ka 3 bad 4 tarik jong September ngi la pynlong ka pakhang ka office kaba arsngi. Bad ha ka 4 tarik jong u bnai October ngi la kiew ruh ha Shillong ban ïakhih ha Shillong na ka sit in demonstration kaba ngi la pynlong hangtei ha madan Malki. Ngi khlem shongthait haba ngi la wan nangtei ruh sha man la ki dong bad ki jaka, ka long ban pynsngewthuh lane ban kyrteng thiah ïa phi iwei pa iwei ki para nongshong shnong ba phin tip ba ka jingïakhih ïa, ba ka jingdawa ïa ka Civil Subdivision Mawsynram kam pat kut kumba ki riew rangbah kiba la leit ha shuwa ki jong ngi naduh ki 20, 25 snem mynshuwa ki la khih ïa kane ka mat na ka bynta ka jingmyntoi ka jingbun balang hapoh jong ka dong bad ka thaiñ ngi baroh kawei. Na kata ka daw ba ka KSU sa shisien pat ka shim ïa ka por, ka shim ïa ka rai ba ka hap ban ïeng rangbah ba nangne shakhmat kane ka mat jingïakhih kam dei ban kut tang hapoh Mawsynram, kumba ngi la ïeng, kumba ngi la leit shisien hangtei ha Malki, ha kawei ka sngi ruh lada ka sorkar ka dang sngap lynti ngim banse ban kiew biang ban ïakhih hangtei ha khmat Secretariat. Hangtai ha Malki, nangta kane ka signature campaign kaba na Jnep, na Lawbah, na Dangar bad hapoh Pongkung. Nga shu pyrkhat khyndiat. Hooid, kane ka jingdawa kam dei tang ka jong ka seng. Ka dei jong paidbah hi baroh jong ka dong ka thaiñ. Ka jingmyntoi ka dei ïa baroh lang. Bad hynrei ka sur ba dawa kaba mih shakhmat ngi shim ïa kane kumba la ong ba kine ki lai tylli ki shnong treikam jong ka KSU South West District ki shim ïa kane ka sienjam kum u khnam uba la buh thong. Hynrei ma phi ki paidbah, kat kiba lah ban ïohsngew, kat kiba lah ban ïohi, lada ki lad pathai khubor, ma phi ki paidbah hapoh kane ka dong thaiñ, dei ma phi ki kti kiban bat ïa ka ryntih, dei ma phi kiban long ryntih, dei ma phi sa shisien uban pynpoi thong ïa u khnam. Kumba ong kane ka jingdawa kam dei tang jong ka seng, ka dei jong baroh lang. Nga kyntu ïa kane kata ïa kino kino ki kynhun, la ka long seng bhalang, la kino kino ki seng seng pyrthei. Nga kyntu ban ïa wer ka jong ka por ba kane ka mat kam dei ka mat kaban shu ïalehkai, ban shu bynshit, ban shu khyndiat, ban ai kane kata kata. Wan shakhmat ïatrei lang, ai kti ka man ka dei ka jong phi. Namar ka jingïatylli ka long ka bor. Kumta ngi ong ai, phi sngewthuh ngi kaei ka bynta kaba phi lah ban leh, kumno phi lah ban leh. Ïa mynta ka seng ka pynkhreh ïa kine ki jingseng kyrteng. Wan shakhmat. Nga khot nga wer, kam pher. La ka long ki long kmie ki long kpa. La ka long ki samla. Pule ne ki long pule wan. Pynpaw ïa ka sur ka jong phi. Kane ka sien ka pynkhadduh kaba kum kane ka jingkhih ka niam. Namar ka jingsuk kyrteng. Kane ka sien kan ym shong thait pat. Ynda la dep nangne ka sien kan shim na kine pat ki sienjam ban nang pynjrong shuh shuh, ban nang pynsngew, ban nang tied shuh shuh ïa ki jingkhang ban dawa ïa ka dawa haduh ban da ïoh, haduh ban da poi thong ïa ka civil subdivision. Wat nym kut tang haba shu ong, ba shu shong ha ïing, shu sngap na kyndong na kynshrap, na ruh na kiar ban shu ong. Ngin shu peit kai, ngin ïa peit, ai kan ïalam. Ka KSU kan leh ai, kan leh kumno. Wan phui sha khmat, shim phui, ka ong ka khlieh ban leh ai. Tang kine ki kyntien, mat shaphang KSU, im slem KSU, im slem ka jaitbynriew, im slem paidbah na shnong jong ka Mawsynram Block. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad Balat Border Area Circle, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU South West Khasi Hills District, ngi la pynlong ïa kane ka jingïakhih ban kyntiew kyrdan ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision kaba la ïaid mynta la lai tylli ki bnai. Hooid, ka jingdawa ban kyntiew civil subdivision ïa ka Mawsynram C&RD Block ka la dei kawei na ki mat jingdawa kiba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki la ju mad na ka por sha ka por. Ka KSU ruh ka la shim ïa kane ka sienjam ha kine ki lai bnai mynta bad kumba phi tip ba ngi ïeng ha ka kyrteng ka synshar paidbah, ka ri jong ka synshar paidbah. Te na ka liang jong ka seng ruh ngi shim shuwa ïa ki lad jingïakhih ban pynsngew sha ka sorkar kata da kaba ki lad jingdawa kiban ïahap, kiban ïaduh bad kata ka synshar paidbah. Ngin pyni ïa kaei ka jingkwah jong paidbah. Kata ngi sa pynlong ïa kane ka signature campaign. Ka signature campaign ngi ïa phi, ngi la pynlong ha Lawbah, ngi la pynlong ha Dangar, ngi la pynlong ha Jyllep, ngi la pynlong ha Sohsymper. Bad kane ka dei ka sien kaba khadduh. Paidbah paidbah jong ka dong ka thaiñ sngewbha ban shim ïa kane ka kabu ksiar ban pyni sha ka sorkar ba ngi kum ka dong ka thaiñ, ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram Block baroh kawei, ngi la donkam bad ngi donkam shisha ïa ka civil subdivision. Kumba ngi ïa phi paidbah ba ïeit, ngi donkam ïa ka civil subdivision. Bad kiei kita ki criteria kiba na ka por sha ka por ngi ju ba ka sorkar ka ong ba ngi hap ban don na kita ki criteria ban ïoh ïa kata ka civil subdivision kaba pura. Ngi ïa phi ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi lane ka Mawsynram C&RD Block ka jong ngi ka dei kawei na ki dong ki thaiñ kiba la dei ban ïoh noh, kiba la biang pura ïa kita ki jingdonkam baroh, kiba la biang pura ïa kita ki criteria baroh. La ngi ong ha kaba ïadei ïa ka jingbun briew, la ngi ong ïa ka jingjngai na ka district headquarter, la ngi ong ïa ka jingbun ki shnong lane jingbun ki jaka jngohkai. Ngi don lut, hynrei balei pat ka sorkar ka dang pynban haduh mynta mynne ba kan ai ïa ngi ïa kata ka civil subdivision, haba baroh ki jingdawa jong ngi ki la biang lut ban upgrade noh lane ban pynkylla noh ïa kata ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision. Ngi bad kiwei ki ha Ri Lum Garo ki ïoh ïa ka jingkyntiew kyrdan sha ka civil subdivision. Ha kaba ban ïa nujor bad kane ka Mawsynram Block ka jong ngi, kin pat long ei ei ha baroh ki liang lane ha baroh kita ki criteria kiba ma ki ki don. Ngi la long kham palat liang. Bad kumjuh ruh kumba ngi ïa tip baroh ba ka Mawsynram Block hi ka dei kawei na ki block kiba la rim tam hapoh jong ka state ka jong ngi, hapoh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te balei kein ba ka sorkar haduh mynta ka dang sngap kumne, ka dang sngap mynta? Bad balei ba kan ym ai noh ïa kane ka civil subdivision ha kane ka dong ka thaiñ Mawsynram jong ngi? Nga sngew ba ka sorkar kam dei shuh ban pynskhem haba na ka liang jong ngi ki samla kiba ngi da thrang hok, ngi da thrang shisha ïa kata ka civil subdivision hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la ïa ba ki lad ki lynti, ngi la ïa ba ki jingïakhih kiba ïadei kiba shong ïa katkum ka synshar paidbah. Ka sorkar sngewbha sngap noh lem kumta, ngim banse ba ngin ïa pat da kiwei ki lynti, ngin ïa pat, ngin shim pat da kiwei ki synshar. Bad ha kata ka por ngi sngew ka nong lypa ba la ong ba ngin ïoh lyndet bad ngin ïa katkum ka aiñ. Ngi la leh ïa kaei kaba dei jong ha kine ki lai tylli ki bnai kiba la dep. Hynrei lada ngim ïai kumne ngim banse ban shim da kiwei ki synshar kiba kum ka seng ngi sa pynbna.